Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sunsnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lone So Po Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Ka Confederation of Meghalaya Social Organization Komso ha ka khat pratrik unai weng arajar arpho kalapan bana ban pelong da ki jing ki halor ka jing slam jo sarkar India ban aji minjor na ka banta ban pentrikam ya ka inline permit ha ka jila Meghalaya ha ka baidai pakani Chairman Jong ka Komso ba Robert June Kharjarin ha ka jing kran ba ka Batisi TV ulai tho ba ka sengkla sheme ka rai ban pelong da ka jing te lamayong ha baro ki district headquarters jong ka jila ha ka arpunyo trik unai weng arajar arpho bat ban peteng pat sadaka jinga shong kelan mengor ha ka sautri unok pra arajar arpho ha baro ki district headquarters ka jila ha kini ki jinga lang ka Komso kala shemru ikarai ban dawa biang na sorka jila bakan wan rak biang ya ka Meghalaya Resident Safety and Security Amendment Bill ha po ka yeng darbal khawai ka jila bat ban pha biang sholat ka jila bon ai ya ka jing menjor halor kani ka bill da ka wi ka jimut ni na rai ba ngin sedang no lagi program ki ban dawa na sarkar India bahkan menjurno ban pentrikam ya kena lain permit apo ajala Meghalaya bat kumju ru ban dawa biang na sarkar Meghalaya bahkan warra biang sa sisin ya ka Meghalaya Safety and Security Amendment Bill arja ho ya ba dang akini kisngi ulat juga sarkar ulat juga jala Meghalaya ulat ban phaino ya kane ka bill syaga jalan Meghalaya hakajinu i jongi jongka Komso ka ILP kamli shu ka kam ka barang thamai kumba phi ba yakani ka aina pentrikam ha southly ki jala jongka north east ki barahui ti kala da psailut no sabang pinekran ya ka jing long an ge jongka ka kum karti penetrikam jongka concern dari India ru ngilasai kayin besar kala besar ini kam abun punsin bat kala sanru ba kini ki an ki deki ki bela man pentrikam lagi schedule area la ne ki tribal area nolor kataru ka sarkar jela da ka wi ge jimut kala rai ba kan pentrikam no ya ka LP mental jendap sistem tinggi miu isu ba kajing slam kadai na kata bagi ong bagi puli benia kajing slam kadai na kajing na kadau bakam don ya amon ban pentrikam ka LP rani kajing duna kata ka political will ngina no ka union government hapo jong kajing alam ka BJP ngai imat kam don ya ka political will ban ai ya ka protection rani ta kajing ada ka bajanai ya ka chat ndriu neutral ba ka chat ndriu goro hapo jala ka jongi na imat kim don ke jing nyo burom ya ka sur jong ndrup hungut ke mele bakum ju ru ya jing thrang nun ki lak ngut ki patba jong ka jala Meghalaya ban yo no ya ka LP tikani ke jing penslam bat ke jing pensa ka jong ki ya kan ka resolution jong ka sarkar jala kalau ke iki ke ba ngimla shu berpediat kalau ke iki ya ke ba nakliang jongi imsu ya hapshu bandang ya ap lan pan ya tina kadang milarai banyak no syahmat lagi jingaki ti kumba pitim dang mena ki don ki member po jo Komso ki bala pensneu haka jinga kedu pa habang ipai haka ni por unta ngimla ban len ba kumbe jela gidon apeng artli ki jinga kawe ki jinga kalau bang idang don apeng jo khlam covid kat kendai kani ke kamyap kamim kamdi ke kamkai ke ba ngila banele du thawa ya ka ne la ngila ban shu ya ken kai ya ka ni habun burom ki protokol ni habun burom ki kendon ki ba ka health department kabu pan bakani ke jingpang khalam kanam sapren ti ha ju ko poru bangin chusngap jam bangin chusngap sa ya ke jingle menti jong ka sarkar India ya ke jing dawa LP ke jungi pat kalong ke baab jingma yang ajak meru kaniru adik kamyap kam ini tinggi don apeng artli ki kamyap kam imta tinat kadau da ka jingkit kli ya ka kot kia jogari ba jam ri bro hoi
But haju oporo mi dan ya jingkit kli ban penne pan sa ya thamei ka ti du stor ya jing lo karpang jong ka jang ru jongi ni ong ba ya menta hi sipor hakini ki arlai tayo nyimpat kwa than ban wan ra ya jingki ki ba la pan ban sha ba khata ya ka ko khia la ni ya ka jing ka bala pan ban sha ba poi ka jing kendrum kendram ha ka ban ya khun persa covid tina kadang ni ong ba ya menta wat la ni dap da jing bitar wat la manta ni suthu sai ki bobun ki samla ki ru ba jongka jalla ki dap da jing bom sutanat ya jing penslam jongka union government ya ka ILP resolution wat la kataru ngila simban pelong swa da jing ki ba jai but haka arp new tarik jong menta banai ngin pelong ya black flag di apro hoye jalla kam tam ya ki district headquarter jongka jalla makhlan tangba hakani kar punyong gila dam ong bangin sya ya ki membor jongi ban pendeng jangyong ya ki beri ong beli ngim kwa bandar kata ka jing ya tu ku met mo dan ta ka jing ya kata we nomor ngi haban burom ya protokol do sarkar te ka jing te lamayong kan dei bitang haki kali kan dei bitang haki caka pa haki kanro kumta mo kanam don ke jing ya pendak jangyong de membuat sungi ki beru nomor ngim kwa ban burom ya protokol jonga sarkar kata ka wi ke bangi la ada biarai pat kumju ru ha ka southering gen penlong ya ka sit in demonstration ha borok ki district headquarter jonga jala southering menai bakhanar Desember ha borok wi ga jala bat ha kaniru kumbang yu imta ki sya tang sam kongot ingin persiang ban ya keren ki district administration ki boker ban sya tam ya ta ya kene ka san phongut bat kat pala ya kini rumin persiang hi ban but ya ki protokol juga sarkar ti kita kidi ki rai ki ba ngila de rai bat ngila ya kudru ba nakliang ke jongi ngin tho sya ka prime minister office so home minister sya ki langut ke MP juga jala ka jongi bat pendawan ki ba ki di penkloino ya ka jing pentrikam ya KLP haka jala ka jongi te simpat na gelen jongka komso ni kerpat na jesungurit ya ki nong song snong jongka jala ma khlia ki bala don kat lang bat ni hakin tiya ke jongi la man kapur haki meeting ki jongi ki lawan haki jinge ki jongi ki lawan na sir hem ki kerpat beng ba si simpat kani ke jinge khun ke jongi banyada ya kari jongka jengru kampat semlakur ni hab nami biang sa simpat hamadan ya kaban penting kenal kalau we jongka ri ba jam ru bat kalau we jongka pateng ban sakha jongi kalau ko basengan badan cengkermen bat ngidi penting kenal ba ya kabri jong ni terapi essential da ni terap si jonom bat si jigim ke jing jongi pi kata menta ki mi artli ki ke jubab ya ke jingkeli jong pi ka don artli ki we kalau ba kilom serius tangba kimdan ya kabor wan pengen no kilom serius lesi henry kimdan ya kata ka pasti kimdan ya kata kabor wan pengen ya sekarang dia kabomut ba kilom incapable ngila beno kaba arpat kala bandai ba kembong pi ba kala bandan ke dual standard lan kata kajing sule kersan ILP tan maslah tang penjajai ba henry kamdan ya ta seriousness jongka ti na khadam na khalian jong ngi khaseng beling yo bang ya ban tho hi sa upemo kadi bang ngim la sa su tang ye ki minister tang ye ki mali bakin sulit keren tang ki na khadam yo ba la sisnem tam yo burom bakin lik ekran maki henry imat kim posisi kadang yo bang ngi haban persang hi no kum ki ru ba ro ban tho hi sa pimo ban tho si sa minister syaki MP ki jongi ti kumbangi ong ba kani ka kam kumbangi tip ta kala poi sa sarkar India ti kanam de su tang ka kam jong ki MLA ban bahaban kli kani ka ban de ru ka kam jong ki MP ban kli kani tingi kwa ban i ba baro lai ngut ki MP ki jongi ki haban sim serious kani ba haju po ro i kwa ban i ba ka ki MLA ba ki minister jong ka jalla ka jongi ki haban sim kli kani nama nakale ka jongi ngim siam landawa ILP tang bansu penhur yang nor ringi tip khanang ba kani ka jing kani ka kamyap kamim jong ka
jala ka jongi ban kumbang yong ba lada ki wei ki jep ru ha kaleng ka non is ki don ya ko hok ban yada ya lade ti baling ni pak ngim don ya jo ko ngimde ki second class citizen ka India ngimde ki ta ki bru ki bala hunno ban ong ba mat edep satu mat ja na ori ba jan ru dang eksa dang kun dang yai dawa tikan ju ya sarkar India ban burom ya ta lada kilala ban burom ya ka jala Manipur sien balik burom dah kaju ka burom ya ki cek ru terakhir di jala makhle kata ada jingkeli ki ba ni keli ya ka sarkar India ya ta jingisa kumbangi om ya phi kalong ba jin lada kamdon ka protokol jong covid ni le singi la ban sim ki wei jinga ki ba kham e rekubangi om ba ni don ha padeng artli ki jinga kon ka wei kalong ban kun persa ya khlam covid ya ka ba ngim tre na kalian jong ka kun hun mo social sting ya ka kaniru di kami apa im ka ba arpan ni habun ne kun nam tam penne pensa ya rti dustur ka ndo siap ya ka jinglong trai di jongi halam mulo kaniru di kami apa kami me unju tinggi kumbaong parang idon hak stage de lama menero bang ya kadan ya perlu jumut ya kan dari wala kataru min omba min burom hi ki protokol jong sarkar nginom nginyale kat bala ban but di kendon pat haju ko poru bangin su syong klikti kanam don di hadin jong sautaring min sa ya syong biang ya ki jingalang ka jongi but min sanang biang penpena biang ya ki jingi ki jongi kawe hadin kawe